Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong yalam ka umsning Block Congress Committee hagajing lang kerki ke bala penong mendaksni hanong thamai umsning kilapan pau hagajing sngo benyau ke bajur halor hagajing net penyeso ke bakendit u Dr. Celestine Lingdo MLA jong kaseng Congress na umsning constituency syaka National People's Party hagani khandiat sngi baladap hagani hagajing lang lawan bandon ringkat na du ad hoc President Garibhoi District Congress Committee uba MG Kharshan Lor u President ka umsning Block Congress Committee uba Rocky A Marwen lembat kiwe de kinong kit kam na ka block bat ki unit bapher ki ba hap hapo ka umsning constituency habakaran chekila pathai khobor uba Rocky A Marwen ulaong baka jinglet penyeso u Dr. Celestine Lingdo syaki NPP kamdei satya ka bala pentip ne kenjok ktien syaki para nongkit kam ka parti Congress handai ka de ka rai shimet jong u uba Marwen ulaong ru kumalong menta ka seng Congress kadang ne badang khlanhi na umsning constituency kumba julong namar barok kinong kit kam jong ka seng kidang yai ne hi bat ka Congress uba Marwen ula plaru hakani gejingalang ba u Dr. Celestine Lingdo hagejingalang jong kaseng hakini ki khandiat sngi baladap ula bente ba unlet ban kershan ya ka sarkar MDA 2 nak benta ban yo ek skim penroi ban penbit penbiang ya gijinon kam jong ki pat ba hendrei u klemia thu pat ba unlet penya so sendan syakaseng NPP pau ki songo yo blei nombo nang thang ngidon hakani ka jaka hakaba mentaka sngi nakaliang jong ka Umsning Block Congress Committee nilabu ya ka Central Executive Committee. Ka Central Executive Committee hakaba ki nong kitkam jong ka Party Congress jong Umsning constituency naman laki area ngilai poi renti kat ki bala ban poi pat kani ka jingelang pemba PE bahadin manakaliang jong MLA jong ka Umsning constituency Dr. Celestine Lingdo ubang ngila penjob na ka Party Congress hakba ilailit ban penyesno no yaladi sya ka National People's Party te kani ke jingelang ka bakirki jong ka Umsning Block Congress ngilayo ban pelong matakasngi hakba baro ni kwa ban pensyai sya baro kinong kersan ba jong ka Party Congress kinong tre jong ka Party Congress haman la kisnong githau haman la ki unit ni kwa ban yathu yepi ban pensyai syapi ba ka jinglet jong MLA ka jinglet jong MLA jongi ka de ka rai jong ushimet ba ka Party Congress ka jongi ka Umsning Block Congress kamdan benta AARM hakani ka rai ka jong u kata ka de ka bang kwa ban pensyai ka Umsning Block Congress baro kinong kitkam ki badan hangni hakmat jong ka Umsning Block Congress jong ka district kinong kitkam jong ka Youth Congress jong ka Mahila Congress kinong kitkam jong ki area baro ninang yai ne kum ka Party Congress but kum ka Umsning Block Congress Committee hang ni hapo umsning but ni kentu ya ki nong kersan pa ke jongi wat lada MLA la legno sya kaseng NPP kumangong ka jing rai jong igi shimet ba haka shipau tarik jong ubneu benai August haka Central Executive Committee ilaya tu haka tega meeting bayong bangan lek kersan ya ka sarkar nakamenta bangan wanra ya ka roy ka par hakani ka constituency bansyong hakaliang ka opposition kamdei ka basuk ban pendap pendiang ya ka constituency hiborokoi bat ya gipat ba ki bajuan ban dengkam haka office ka jongi kata ka dei ka jing pensngo ka jongi te dei naman kata kada na kencu yi ginong kersan ki bait wala dai MLA laleg na terpat yaki ba phimdei ban yerit mensim mo napo mo president jong ka party kinong kitkam na du secretary ki vice president paro kinong kitkam jong unit kiyai scam bat nga kencu kinong kersan gi bait ba what red mensin ka Umsning Block Congress kadang scam kadang teli bat kanang ai ya ka jing syakri ka bajanai hakini kiski badang wan haka jingim ka jongi ka man lakasgi tikane gi jing kencu ba what na red mensin ka Umsning Block Congress kadang scam ba kadang yai teli kani gi ka meeting ka mangikot ban pensngau ya phi kinong kersan ge bait banganget bahakani ke jinglong jingman ke jingkedrum kendram mo baro phi diau ba kalong lendet ni kalong jendan rengkat mo ba ke jinglet ke jongi kala pensyayong kala pendum ke buit ke start ya baro kinong kersan kinong kitkam ba ilet marway klem da yetu ya kinong kersan ge bait klem da yetu ya ki mo ya ki ban pensyai ba ngan le sendon mandrung syak NPP jadi di marta kadau wat red mensim kumbang alakren
maka jinglet ke jongi ke jingtmu banwan rai ke development hakani ke constituency nak menta ke jingmentoi upaj ba dia kata ka jingla ka jongi banwan rai ke development ngin sapek ka Shanghai Henry ke parti kongres ka don ha umsning ban syakri ban ai ke jing syakri ya upaj ba hakani ke dong ba ka than dia ke jing shisha ka ba phi bu ke jing keli ka ei ka ba ipen snow yangi ka de dangshen no kumang ong ipi ka spotrik ha ka Central Executive Committee ong ba nganhap ban kersan no ya sarkar ha ka spotrik jong benai August 2000 ngiladon ka Central Executive Committee ila pen snow ha ka jingelang ba ban syusyong ha ka opposition kat bangabu igi proposal ngam juyo kat babu nam ta ka development no lada ka de ha ki surok lada ha ki linti ke singkin ada haki nogi project ngai iba ladang adon ha opposition ka plat yang aban yo ya karoi ka par jadi namar kata ban pendak penbiang ha constituency ila pensai ba nanlet no ban kersan ya ka sarkar kata ka de jing pensgo ga jung kata ha ka spotrik ha ka Central Executive Committee jong party congress ka ying hibor akuwe kala manjur ba nginam don kano ka jing kentho balade ngimdon kano ka jing snow ya ka jing rai jung ishimet bat ngila rai ba parti kongres ka jungi kanam lit but ya sya ka jingrum ka jungi sya ka parti NPP bat nginyai ne ha ka parti kongres mar kani ka rai ka ba ishim kalong ba nrung sya ka NPP ka de ka jing rai jung ishimet mar iong bandi sno ya bandi kersan sarkar banwan rai ka roi ka par kani ka rai ka ba elect pat banya sno bat ka NPP ka de ka rai jung ishimet bar parti kongres karai ka bangisim menta kasi kalong ba ngin yai pen scam ya parti ba nginang yai penne bat ka jingkerpat igi baro inong kersan ibe ya parti kongres ba wat merit mensim ngidon manyalam ya parti kongres haumsli uklat no lane ukpa jong kaying nyuma umi no na ying lane uli sa shawe lane ulangan hapong lane ulayo briu no shawe e kum kaying mano bam sosi no nidap na kajing snow diaw kum ka party kaba mangi ngila kersan ban penjob ina ka party kongres tang ba ukpa manta mo ukpa jong kaying uang ngahap ban lek no ban wat bela shawe ban pendap iki khun ha constituency kabamut ba iong ba inlet rong sya ka NPP ban wan rai ka development ha constituency te kum ka party ni dia ngidap na kajing snow diaw ni sosi amar balay ba ngila penjob ina ka sing kongres baro ki ya kata baro ki tip ka jing job bang ka barsin ka di ba iyai ne ka party kongres te ha ka ban kong baro ngi snosi hendai ndangi la yalong jingelang ni pek pa dia ka jing poi jong inong persan inong tre jong party ha ka ni ka CEC ngi ba ka don ka jing singan bat kum ka party ngi dang ya teli hadu menta bat ngim tre ban but ya sya ka ni ka party ka ba iro gum no halong ka ni ka jing nong yalam pidon la ka jong ka jing yo haba pilong nong mi khmat mano bam kwa ban pendap mano bam kwa ban penbyang haba wan kinong kersan ki ba syak office ki wan pan jingerap Henry pidon ha opposition pilong helpless pimla ban le ki surok menta ki development kat haba phai ki lenti ki singkin pek ma phi ki sa hongreng bum tu iba pun ki surok ka jingdu babun ki development ki sakut ki sateng pek ya kani ka maternity MCH hospital hadu menta mla ban pli bale kaya kadang, ka minister kalawan, kala kular bangin plino hong may December ngan ay Christmas gift pi doktor, ila kren wat hak assembly ro, Henry kampoy siya ro. Te kaya ka ba piong ba hakabay day bat kata, kum ka party hi mo, nimdan ban no bad comments ya ka move ka dyan.